khot ba khat nyok don ki bapang namarba ki lale dakai namarba ki le boman ki sasya sitom ki ijli kano ka jajin bam bat kin sapoi hatmir ke jingyam te kilakang sautrai ha ke jing jenjan bat ula pelaj yaki na ke jing lanot ula pha yala kaktin ban penkot yaki bat ula pelaj yaki na ke jingyam to kin aingu yautrai namar ke jing isbun jungu namar ki kampla jungu yaki kun benriu to kin terwaru ki jing kinya aingu to kin penbena yaki kam jungu da ke jing ruai kemen hang neru ngi ibyang salai bentak kipang male kipang mar ki le dakai kumut ka pop hang ne tho si tho tang le kamboman re pareng tho kumno some fell sick for their wicked ways to jing le boman ni kam dakai jongki afflicted because of their sins nakadau jongki pop jongki isa sitom hoi kene jing sisha ha jing im jongi teng de namarba ka pop jongi hi bangisa yo jing pang jing sitom babun sin mangi ki briu ha kini ke juk ngiyo ya ka jing pang don mau hamet mok sang mau mok khlai pi menjur ne pi menjur katangam tip henrei abanga perkhat nga purson bha namar bangi bampi sadon mau barangi bam ya ka pomdei bandrung hamet ngia bam sia bam takadau don mau takadau ni sitom mar dei mono bale mangahi bale marangi bam ya ki ba om ya hab ya ki bangi dei ban bam ka bible ka batai ngi kitab Genesis ki bangi dei ban bam ka kitab Genesis kitab jing thau ublei uai ya ki juhur ya ki sela bangin bam nikonge ublei siam laong ya ki briu ban bam do pingai namngai ja kata kitab Genesis long benikong ban baar klipule nikong ublei siam laong ya briu ban bam do ulai ya ki jing thung ha ubreu bat hakim radru ban bam tikumno ubriu ukala bam do